Kani kadai ka krem motion. Ya kani ka krem motion la tip kerteng ya ka ha ka perthai berakawai kum ka batu cave. Shwa bangin rung sya kani ka krem batu. Ngin yu i lingba kani ka dorki ya ka jing o shrop pat ya ki rong ki rop ki baharukam ki balapen internet ya ka entrance jong kani ka krem. Shwa bangin rung sya kani ka krem ngin yu i ya uwei ustishu ubajrong kumba shispa sopoput bat ubalatip kerteng kum uta ublei murugan. Ya uni ublei ustishu lashna daki perlok na kaniam Hindu haka jinglut kabalong 2.5 million ringgit. Ka krem motion kabalatip kum ka batu cave latip ru yaka kum ka magote. Kani ka krem kadan hapo gombak selenggar kabajengai kumba khalai kilometer na kanongba Kuala Lumpur kabadairu kanongba jongkari Malaysia. Shwa pengin poi syakani ka krem ni habanya lingbaru yakini ki mau kondon ki badan hadu arspa nyopo arteli bat ki bla airong airup hakadur kababun jat ba kirong bat kaba itnat sisha habangi pej hapor kabangi kieu ban poi syakati ka krem. Kani kalong ka krem kaba internet sisha bat kabala banyam shibun ba kibriyo shi sendrong hapo jong kani ka krem. Hendrei hadien pengilayo ban rung syakani ka krem nilayo i ya ka jingdon jong ki jaka meniblei ki balashna hapo jong kani ka krem ki balong haka arbenta. Haka benta ka beningkong habangi rung ngin yo i ya ki mandir lani ya kita ki temple jong ki niam Hindu ki balashna hapo jong kani ka krem. Habangi rung hapo kalong sisha ka jaka kaba internet kalalong sisha ka jaka kaba kring ya kinong wan jengok kai perthai bat kamtam ya kinong ya pilgrim ki bana ka niam Hindu ki bajuan banduai bat ban pan jengkerku na kini ki jaka meniblei ki badan hapo jong kani ka krem. Kabenta kaba ar kadai kaba ni haban ki biang sakat tukat ni teli ki mokondon ya kabangin poi haka jaka kaba kamajarong bat kani ka jaka kalong kaba kham internet chusho namar bangila ban yo i ya kasung beneng na ka jing pei teliu ko jong kani ka krem bat kaba kawan ka jing syai hapo jong kani ka krem bat hangni rungin yo i sakumba arlai teli ki temple ki blasna kerpang na kabenta baki brio kinyo panwan mani.